To hagini gepor daga jingmane ngawan biang syaki ying sem gi jongfi. Ngakwang anai yagini ga jinghikai naga Ktien U Blei ka bakodor. Nga ai ku Blei ya baro ki besngap. But manna banga pinmi agini gepor katwe bijing aju Jowai ki brio syagini ga Festival of Grace ka bangin pelong Ktien U Blei minta Oktober arajar arvusau. Naduk arf Sohthri duk arf nyotrik but ngadakwa ia gabapin Plied jingmut ban Plied por kerpang but ban shimkiai gini gekam namar ngidakwa bangin ai Ktien U Blei ke jingiaroh jingmane ke jingkyrkhu ka banganget kan lang ke jingkyrkhu yaki hajar but ki pojar ke brio lyngba gini ke Festival of Grace ngidwai bala da fidan ke jingiasyllok ke jingpang ke jingkro ke jingshitom ke jing kano ka papi kynduh aga jingem lada vi shimi ka sinjam to ka jingai ya ka ban duai na do menta ka Sngi ban mi na yeng ban wan chikani ka Jingiaseng hang taya madan polo aga to ka second ground jong madan polo na do ka arfu saw do ka arfu nyaw aga Sngi arfu saw arfusan arfun rio nginlong tanga ka por janme taka de ka por san chiteng and ray aga Sngi utrai nginlong aga por kat webe jimin step but aga por saw chiteng janme ngidantang santali ka Jingiaseng aga ni ka Festival of Grace but ngi community bahapo gini ki santali ki Jingiaseng kandan ke eke bakraw kabaw Blei unle shiki brio ka bawanang to but lyngba ka online stream ka bagin ay keleng but ngida ngej scam ka gospel ka jong try kan kraw ka hima ka jong Blei ka nang yar but ika kerteng ka jong Jesus Grace on kintiu on penan buram but uminsim jong Blei nga ngej untre de ka bar ya ka ban Plied ika brio na ka jingjat jong ka jingem ta hagini ka por nga kerpat ifi bangan ong biang sisin Plied por ngobabanwan but ngini kynduh but fi hagatu ka Jaka nado arf saw do arfunyo to blame ka khui pi menta ka Sngi ngan let no shaga jinghikai jong ka Ktien U Blei ka badon kam Lesi fila yo i apa tu ka mobile phone jong fila ni ka TV ka babi pet lan ka no ka kinja jingpet ka babi pet ya gani ka jingkran ka ni ka por ngala ai pa ka kerteng hang tu ka ba nga ai kerteng ka what Plied yo piap kataka de ka kerteng ka ba lesi dan peng jong fi bisngap agani ka por bisngo lingo kamut ayu ka ni kay kataka bangim de ban Plied ba yo ngiyap ban nga kwa agani ka por ba nga kren ni ka jingkran nga kwa ba bin ngan ong lepai fi numpat sngo to kat bangampat keren lut ika nak takadaw wat ngap ya kini jingkren tang shipang nga kwa bin ngap ado ban adap pin sa shai ya ka eba pide ban Plied ba de ka eba pim de ban Plied namar kedan gani ka bo Blei u ai ko warning bangim de ban Plied bala nangi Plied ya kani ngilaban yap badai nak takadaw nga kwa agani ka por bangan yalambet ya fish ka Ktien U Blei kay ka bangamut ban keren ang ni kadai ngini puli na ka kitab Exodus kalinong kaba arposan kaniga de kapor kabaw Moses uyalam ki khon Israel baru Blei u ai hu yakadur halor Dongmuloom Sinai shong baru Blei saupo Sngi saupo met baru Blei u ai yakadur kumno bagin Ktien U Blei hagatu riklaw ka bagiyat na Egypt shagaricanan Bando Blei wai ya kini ka dur kata ka jingkyrkhu Blei ka bagi khat ya ka tabernacle hapo jang ka tabernacle kadan ka plau kadan ka Jaka ka bakintang bat kadan ka Jaka ka bakintang tam ha ka balaka ya ka da ka perda ka berben bat habaro lai kini ki mo kini ki shamba baro lai kini ki shamba plau kadan ka tu ka duan jang ka jing aingo tang kabaw Diengdoh uju ay ke jingknya daw langbrat ang tuabar ba nagisnam o yasad khmat jong Blei nam ta pop jong brio ba nagabenta ka pop jong jai beri Israel ndaladep ura ay ke tu bola gisnam ba nang ta daw sat yigikti kadan ke dabar tama habar bandaladep urung siga Jaka ka bakintang bandaw poy ang ni shamba ka baar ndaw urung ni hapo kadan kamit kabadan khat artli ki pupeni
But daladep nang ta kadan ketuga khoj ke bau hap an sunrate hang to. Nang ta de kadan kawai ketiar ke bakrau apa tu ke Jaka ke bekentang. Kita kada ke ding peniang syarak siar. But kabalai ketiar ke badan apa ke Jaka ke bekentang kedai keduan jong ke jing ilbi tang. But hajan jong ni keduan jong ke jing ilbi tang. Kadan ke perda ke berben. But kadan ke ke shamba ke bekhaduk bagi ta kedai ke bangi ong ke Ktien ke si ke Jaka ke bekentang tam. Lani the most holy place. Syata lyngba urung tang sisen sisnam. Mane kynduh baru Blei hiarang tu daul o jang buram baru yasham baru lyngba. Baru Blei uai ia kini ka jingmut yo Moses. Baun batai kumnu ban shna ia kini ka tabernacle. But hapo jang Jaka ke bekentang tam kadan kawai ka tiar. Kaba koridor tam nakitiar baro agi khon Israel. Kaba kinyaw buram tam wat banya laga jong jingim. Kata kadai kesenduk jutang ke jong Blei. Dengan puli gini tang namar ba nganum yo shibun kepar. Ban puli lut ye gini ngan puli tang duduk lenang kaba arfusan. Singap ngan puli nak dekat ke besipau teter. Kintau ia kesenduk dau dieng shitim. Kalenter jongka arpro shiteng, kepengkiang jongka shipro shiteng, but ke jingjirong jongka ru shipro shiteng. Men suit ikare ke ksiar ke benela shapo shabar men suit ksiar ke ken. Men taulor jongka ke pansngiat ke ksiar baro saudang. Men tauru iki sautli ki kirwa ke ksiar but bo iki saudang ki dieng jongka. Hagawai ke liang jongki artli ki kirwa but gawai pa ke liang ke artli ki kirwa. Men tauru yagi ding jingba do ding shitem men suik siari kiru. Men buru yagi ding jingba agita ki kirwa abaro aliang kita kesendok ia kaban ba daki kita kesendok. Tigi ding jingba kin yaisa agita ki kirwa kita kesendok. What say shu iki naka but men tap agita kesendok ia ka jingpla kabangan sa ayame. Men tauru ngakwapin singap ay gini. Men tauru ia ka jingtap isin ay daga ksiar kabanala. Kalenter jongka arpro shiteng baga pengkiang jongka ro shipro shiteng. Mentau artli ki khirop daga ksiar daga bashotli mentau yaki naki bro ar ki tudu jongka taga jingtap isen ay. Yo way khirop mentau naga way ki tudu but yo way pat khirop naga taga way pa ki tudu naga taga jingtap isen ay ken pintau yaki tagi khirop na bro ar ki tudu jongka. Nan puli khamjolong. Kita ki khirop te kini pinpiari lagi tap niang sejorong kita ba ia kata jingtap isen ai dah lagi tap niang ba kini pai markhmat syafang kata jingtap isen ai kita ki khirop kini pet men bu ia kata jingtap isen ai alor kata sendok bat men tap kata sendok ia kata jingplai ke bangan sa ai me ta hang tangan ni shambat me nalor kata jingtap isen ai na preng kita ki artli ki khirop ki balor kata sendok jingpla ngani thu ame ye ki eke baro ye ki mangan hukum ye ki khon Israel kani gede ke jingi kai ka ba kodwar ka ba dankam tam ka ba Blei haba ule ye gani udan ke jingyo i ka ba jingai ba but kani ga bule agani ga par ki khon Israel gede ka ba wat kitu ki khon Israel kem da sngo thu tan Ri Ri-Bhoi U Blei bamentangi imagi Sngi ke jauh mensema kuat. But adin mengiyo ia ke Bible berok away ki kti bada bangi puli ka ni sngaut ho ia ke plan jauh Blei ke baule aga testament ke berim. Bakadai ke ke bau Blei ula bu lepai ka kum ke symbol lanikum ke picture ke Sngi. Ya kabalang ke ba syai haga jutang ke betemai lani haga taga ya ke jengi ke bamenta. Tengah kuat ngan peni via gini ke par ba ke senduk jutang ke jauh Blei. Kedai ke berkodor tama ki khon Israel. Bar ki khon Israel ki buram meka bat u lyngba u yo ban let rung syagani ke Jaka ke berkentang tam tang shisien shisnam. Ban da ulet yang tang ala puli vina ke Bible un hap rung ne apa baru Blei un wan shambat u. Hagani ke Jaka. U Blei un kranyo lyngba nagani ke jingtap isen ai. But un penpau ye ke ege bu dan ban le ye ke jat ben Israel.
Nagatagadaw ngakwa agani gapor bangan peni fi gani gakubar. Namagade jingkren gabatang po 10 minute ngan krenika lingkot kat bala andrai gade jingikai gabjrong wa. Fi u Blei upa ban tau ini sunduk jutang. Bat na jrong upa ban tap da jingtap isen gabala suik siar. Bat upa tau artli ki kerup ki kinja angel. Ki bada ke siar bagi tap niang jengki ki piar ki tap itu ke jing tap isen Bat u Blei wong ai bagi khamat jeng ki angel ki ne pech ke jing tap isen Bat nalor jong ni ke jing tap isen ngan wan mga bat me si sien si snam. Ngani keren bat me nak ni ke jing tap isen Kenang man pen syai fi hadian jong ni ke por ke jong Moses. Hadian bagi khon Israel kila dot na ke Jaka jongki. Kadan ke por ba u Blei say we brio ba ketang eli Lyngdoh. Ba un sumari ke sunduk jutang. Ye Filistia gile kamno kilet ban ile tmai ki khon Israel ban peniap ya ki khon jong u Eli u Hofni ba u Phinehas. Ban adin nang ta u Eli u kelon hamadan u yok syok bat u yok kahadatak u yap. Bagi Filistia kira no ke sunduk jutang ke jong Blei. Nda kira ke sunduk jutang ke jong Blei syakatai ke ri ke jongki. Ke khlemlong ke jingkyrkhu ke lampan ban ke jingmane ki. But we put in the Bible, aga bekhatdo kawan penman ke jing ke Filistia baro. But kimban siya ban transfer biang ika syagari Israel. But ndala transfer ika kishimi ke masih ke badang lungkhon nane ke badang dan khon rit. Bagi tahu ke kali ke ban kit bat ke yat ke pa atat lenti. Kaba ini senduk jutang dan belam ke syat kumto harga lenti klau ke lenti siap. Ke Bible kong ke lenong ke kitab Samuel ke beningkong ke lenong ke Henriu. Sengap ke Bible kong ini Ktien ngan puli khat ke bekhat lai kong ini Ktien. Ti ki bet shemesh kidang ya ot yo kau jongki ke tem. Bat kila khmit ya lagi khmat bat kila yo ke sunduk. Ti kila kemen haba kila yo ka. Tiga kali kalau poin sih lingkau Joshua nong bet shemesh, berkala sange angta, hakabala dan umau bahe, kita kalau teli iki Diengdoh kali kalau kenya aingo iki masih balang kecing aingo thang hau try. Dak jingmane gini nong bet shemesh ki berap angne, niki yo bagani kali ke bakit iki sunduk jutang ke sange. Kilat ban peniap itu ke masih ki Jingiasyllok Blei. Bagi kemen nama bagi yo ke sunduk jutang. Pipulina ke dekat ke bekat kendai ke orang ini Ktien. Dia ulah peniap kamat u Blei ulah peniap ia ki rangba bet shemesh. Namar ba kila jengo apa ke sunduk utrai. Ulah peniap ken na kita ki brio nyau paungot. Bat san pawajar ki rangba bat kita ki brio kila yam. Nama bau try ulah peniap kita ke brio dah jing peniap ke bakrau. Dah ke jingmane ke bat shemesh nagi yo iba ke sunduk jutang kawan poi. Kaya ke jingkyrkhu gitu ke masih bat ki shimi ke sunduk jutang ki rangba brio ki mare bat ki Plied ya ke jingtap jong ke jing sunduk jutang ki Plied nganut banangi gitu ke jingtap isen na jerong. But marsen Plied ki pet support. Ke Bible ka ang Blei peniap ya ki baro. Daga jing peniap ka bakrau ka ado bagani ke jingmane ka kelalong ke jing yam brio apa ka tu ke snong bet shemesh. Nakatagadaw nga ay katangin ni ke jingkren jong aman da ke Sngi. What Plied yo piap no. U Blei u ay ke sunduk jutang.
Gikhon Israel. Bahkan lang ke jingkyrkhu Gikhon Israel. U Blei u ai gini ke warning. Bakim day setia ya kaban bu kumto ya ka. Henry bandatap ya ka ke jingtap isnai. Ngala puli fi menena ke kitab Exodus kelenang ke ba arbun rio. Kelenang ke ba arbun san map ya nga. But ngala peni fi bau Blei udah ong shai. Bangan wan yeshem bat u Lyngdoh nang kren show Lyngdoh ngan kren na lor jangani ke jingtap isnai nganum kren shabar na ke jingtap isnai namala nang kren shabar na ke jingtap isnai u Lyngdoh unia pa tu ke Jaka u Blei u bangi shikri u dai u bakraw u bakhot u balang ke ding ke babamdo ke surga jong Blei ke day kabapen Khynnah ya gilom bala bau Blei un hiara pa ke tu ke tabernacle nda bau Lyngdoh urung na ke tu ke snam ke bola ai jingknya kadang ke jing shakti ke jing Khynnah ke bahadu kata bat abau Blei un sekren kren shabar na ke jing tap isnai namar lada weng no lada plied no ke jing tap isnai dan brio bala ban yang hikmat jong Blei nakatagataw nga krene gani daga jing shirham nga krene gani daga donot ka baplo daga jing sngango fitip kat banganang kren ang niya kadan ka donot ka ba sngango yu Blei bau Blei upen pao hangay gani ka jing shisha bapleng la daw Blei kren nga na shabar jong ka jing tap isen ay ngan yap bat nganam la banyang but ngasngongo palat yo Blei ngani ke por ngap angan penivi bagan ke jingtap isen ai ke kraw adu kata bapo jong ke jingkyrkhu jong Blei hapo ke ta ke jingjanai ke jong Blei hapo ta ke jinglong Blei ke bangimla ban mudur ye ke jingkraw ke jingkentang ke ta ke jinglong kraw jongo bangi kum ke brio ke balang tang ke kynduh ke bam dan dori ai ke bam la ban lei ai ngio ban yang khmat jong Blei pite Blei dei tang ke we ke daw namar bau Blei udan kene ke jing isen ai yang abe defi Terdaungan keren mana ke Sngi kendiat yang ni ke jing isnai what numplet no yo piap ngan sepeni fi kendiat cuai ke bangan poi susu sega kubar lepin pulien ke Ktien U Blei finlap agni ke Bible ke siti sigi Hebrew sengap ngan puli ke siti ke jonggi Hebrew ke lanang ke bakendai ke Bible ke ongkum ni ke khat ke Mawlai but shadian ke jingka ke baar ke tabernacle ya ke bala khat ke Jaka kentang tam ke badan ke pliang siar ke batang ubi ke senduk ke jutang ya ke bala sut bera saudang ke siar ha ke bala dan ukiuk siar ke badan ke mana u Diengdoh aran u bala po but kita ke mau link niap jong ke jutang but alor jong ka ki kerup ka buram ki ka ya ke jingtap isnai syapang kita ngemla mentaban keren ala ke Bynta fitip la tho biang ke ne ke sidi sigi Hebrew hak ke testament ke betumai hak ke jutang ke betumai ngayo i bau Blei hak ke jutang ke betumai utap no apa ke senduk jutang ya no ya ke mana ke balapto utap no apa ke senduk jutang ya no ya Diengdoh jong aran no bala pot sentio utap sakawai de apa ke senduk jutang utap no ya kitu ki maulen kiniap jong ke hukum ke bu ayo Moses la tap ke senduk jutang bat ngekwa pin sengap ha ndau la tap apa ke senduk ke Bible ke keren syayang ni najrong utap de ke jing isnai Ketaga lagi betul agak testament ke betumai. Shangan orang ifi agak ni kepar.
Ngi mentam day shoot daga mana ka bang iyo na lo manay kar. Ula tap ya ka po ka sundok jutang. Ngi mentam day shoot ka jingialam jong Diengdoh ubala po sentiyo ujong waran. Ngi mentam day shoot ki Mawlai kniap. Ki jong ka hukum ka jong Moses ula tap apa ka sundok jutang. Ngi mentangan itu pi day tanggawai baga tagadai baga don kejing tap isen ai ka bala taplet ya kini baro but menta just ngi kwangan ang ifi tong ino mi plate ya kejing isen ai ka jong Blei na kejing jingi compare pi dana gani amayu compare pi le ayu compare pi kejing ka bakumno pi khot adu katno pi janai du katno compare pi pinbiang katno kejing jang pi lada pi plate no ya kejing isen ai ka jong Blei naga yeng jong pi naga jing jong pi shimat naga jingiaseng naga jing shukri Blei lada pi wangi ka jing isnai jong Blei penyo I kanwan ka jing yop what plate yop yop Ketakade ke kerteng ka mga ay. Fiti balay nga krani ka nila ka jingshirham. Na mga Diyos nga to yung ka Ktien. Playang hadu man tayo Sngi. Lada Plied na ka jingiap. Lada Plied na ka jingpang. Lada Plied na ka jingmane na ka jingmansaw. Lada Plied na jing kaba pila leben yap. Kam day ba pi biang mapi. Henry ka day tang na marbo Blei udan ka jing isen ay ka jing jang fi. Nang krani ka jing isen ay barabar nga jing shirham. Malaga por bang Ri-Bhoi ka jing Jowai ka badan na pleng ka jing day bat ka jing isen ay jang Blei ka dan ka jing Nongpoh ka danot. Namar kani nga mga long menta ko mga yang hangne. Ngam dayo ba janay. Ngam biang lut ka jingem. Nga duna nga syap tiyang teng-teng. Kadan ka por mga hiyar ka jingay. Kadan ka por mga duwa jinggermen. Kadan ka por teng-teng kadan ka jing sngaw klumara ka jing lang mensiyam. Henry U Blei klem siya nga bangan poy siya babakla. Limni bakan Jaka basnew. Kadaw baro kaday. Bau Blei udan ka jing ka jang ka jing isen ay. Iya ka jing janga. But iya ka tanga shirham mga nyalap mentay ka Sngi. Ngamri aga jing biang jinget janga. Ngamri aga jing janai janga. Ngamri wat aga ni ka mga Shukri U Blei mga minat banyalap aga Ktien ka jang Blei. Ngamri aga Balang aga niamla jang. Ngamri aga eke eru. Ngamri aga eke mga laban le laga Bynta ka kam jang Blei. Kabangawan man ri ka day bet malaga par. Day tang apo ka jingka jang ka jingtap isen ay ka jang try. Shabar nang ta pinyap. Teng-teng iyong ingat bat kawan ke jing sarang. Teng-teng iyong ila ka jing ugo janay bat katap ke jing sarang. Ngakwangan ang fi day ban ngat, day ban ka jing ka ba janay. Tang balada pile kita baro, what plate no ka jing isnay. Namalada pi wang ka jing isnay. Pinpoy ka Jaka ka ba jang ka jing Ngayon idan ka brio kibada ri haki bamday. Dwa ay gani ka parbo Blei na ay gani ka kubar ka basyay. Puli gani ka Ktien ka jang Blei ngayon gani ka Ktien. Kabang what plate no ay gusundo jutang kinong bet shemesh ki kemen magilit pa ay gusundo jutang rin ki plate ki yap hang hi spot deck. Naman Blei ula bu ay gani kum ka kunja jing maham. Ukwa ban penilu pa ka testament ka barim. Baladanga bat mapi. Niyat lat naga jing isnay niyap bet. But aduk matay ka Sngi nga kwangan penpaw if you can diat naga Bible. Snga latep no yaga mana. Latep no Diengdoh aran. Latep no iki Mawlai kniap ka bakran naga hukum. Day hapo jaga jing isnay ka jang try. Wat penksan nila diri ka ege. Day tanga ka jing isnay ka jang Blei. Nganda pen shy bahay fi na mga nang yuwa kapar kani kapar. Finda puli ka Bible. U Jeremiah. Ngan puli fi na Ktien ka jang Blei. Fitip u Jeremiah u day mo u betho.
ia gani ke Jingduwai isin ai kadai ke wai na ke Jingduwai kiba barok situlup ke pertai ke Jowai barok ke nongyalap ke Jukren kata kadai na ke kitab Jingduwai snai nakalanang ke balai nakadekhat ke ba arfu ar bakadekhat ke ba arfu lai kabaong kalong naki jing isin ai Ktien U Blei bam shimla bam do yangi namar ki jing snausen ai jang u kynduh kilong ki batmai malaga step kaba kraw ke jingiaine jo ngakwa fin snong tro balebo Jeremiah ukurani gane u Jeremiah u ema ke porba ke jatberi Israel ke Plied U Blei kimi ki siem ki nang senchar ki bapen shitam u Jeremiah ki tap yu ke tlio ke pada ke Ktien U ang tu de ki bnai bat kinang perkhat ulayap hereulat bat ndaulat bun sien nagi ni siem nagi jingman sao nagi jingja ngakwang anong ifi ndaba ulat nagi ni jingiap usngau tho ba ulat namar ka jingisnei Ktien U Blei kayay ne bam jukat usa tho ini ke Jingduwai usa yama khma Ktien U Blei uang kalang na ke jingisnei Ktien U Blei bam shimla bam do yangi fite ba do man ta ke Sngi ngalong kum ne ko mangalong pi dang long kum to ko mapilang day namar ke jingisnei Ktien U Blei shimla bam do yang aba de pi Jingiasyllok Ktien U Blei ke kraw banya dayangi banya rap yangi ngila day ban sha ke jingiap henrai ke Jingiasyllok Ktien U Blei ke dan badai nak tak daw yang ni ngakwa ngan pertaj fi ke Ktien bau Jeremiah u ong ke Ktien day namar ke Jingiasyllok Ktien U Blei bam shimla bam do no yangi dan apa yang jauh yang ni video jingkerman pi perkhat igaturo pi klembiang igaturo pi bakla igaturo pi klemla Ri-Bhoi Blei pi klemla wala yang ke jingbiang ba ke jingbambiang jongfi ngakwa pin pai show try me da ke Sngi manong try ngatip melong Blei jong ke Jingiasyllok shangan pani fi ngan sa penshai fi khatdo e igane arangan pani shuai gane ke Jingiasyllok Ktien U Blei khatdo atne bakal dan napakum ke kenja jinghi kai nang tai na tabernacle bau blenda wan bani kynduh yo lyngba ukuran na jingtap isinai hadu mentag Sngi U Blei la wan kren changa ba japi unwan na jingisnai hadu mentag Sngi U Blei udang le e jing im changa ba japi dei na magadang dan jingisnai ngaji sngotanat na puli ia ke kitab sam kelanang ke balai pun rio ke khat benyau ngap ngan puli ke kitab sam kalanang ka balai pun rio ke dekhat ke banyau kani ke Ktien ke ba ngayo sngo no mensim Ktien U Blei bukuran ngada jau mat agawe ke Sngi ba ngayo sngo kani ke Ktien kat manganang puli kani ke sam ke balai pun rio ngapai ke dekhat ke banyau ke ba ongkum ne kat no ke ba kodor ke jingle isen ai Ktien U Blei Tiki khon benriu kinri apa ke jingka kitab niang jongme kat manganang shongayeng ngadang puli kani ke Ktien ngasi jau umat kensan pite balai namar kawan ke sur nau mensim Ktien U Blei ke baong kitab niang jong hakim simpat ke dia setia nama kadan ke por ke bang snow bang amla syo kadan ke por bang snow bang amla ya chikhmat kadan ke por bang ambiang ke jingem bat nga syong nga puli ni ke Bible nga paya ni ke lenang nga balai pun rio kitab sam ke khat banyau kat nu ka ba kodor ke jingle isen ai Ktien U Blei ki khon ben rio kinri apa ke jingka kitab niang jame pitip balai nga jaumat nama mensim Ktien U Blei upen pau kren wang
Kitap niang jong kejing isnai. Kimpat kedia setia. Ngakawin tip agani gapar. Bagi tap niang jong kejing isnai ki jong Blei. Ka klempat kedia naga yeng jong fi naga jing im jong fi. Walit persyang mana iri akan niam maga balang naga jing syekri. Walit iri agi pria, walit iri agi pisau, walit iri agi jinang jing start. Walit iri agi taga jing hiar petang, walit iri agi agi airu. Dai tang agi tap niang. Jong ke jing isnai ke jong Blei bangi yo ia ke jing yada. Kaba scam. Ngasngaw bangan ong ifi agi ni gapar. Ngasasngaw thu naga Ktien ke jong Blei. Sngap ngan pensyai fi. Baplayang u David aga sam ke besi spotlight pun rio. Kadan ar pun rio terligid khat. U yalam ke ni ke Jingduwai u pa bagini ruai parsi markliang. Wang na pau Blei long babaha bagi kon Israel ki perta. Na baga jing isnai jang uga yaine bam jukut. Bat ki repeat ye kata bat ki yai kren ye kata ki kren ye ka ado ar pun rio terligid khat. Na bau Blei long babaha bat ke jing isnai jang uga babam jukut. Pitibam kani kedai ke favorite chorus jang ki kon Israel. Marsen light ye ke duria besau ki ruai ye kani. Now Solomon ulah dep Sngi ke temple, bada Diengdoh ulah penyang ika bat kala day ke jing kemen khmat jing kon Israel. Ki ruai ki tu ki nong ruai ki bay money u Blei naba u Blei long babaha bat ke jing Sngi jong ga yaine bam jukut hang ta ka Bible ka ul o jong ka buramu hier kada do bagi Diengdoh kimla suban yang haka bagi money try namar ka buram ga tap ke temple. Hadu mentai ke Sngi lepi kwa benyo iba ka buram jong Blei kan hier biang ke yeng ke jingem ke jingiaseng tanginom kenria na ke jing isnai ke jong try ke jing isnai jong Blei ke kraw palat sngap ngan penifi katugat ne ke ni par ha ke testament ke berim ke dan tang ke jing tap isen ai lord jong ke senduk re ke testament ke betumai walit klet igni kay gini ke jing tap isen ay lapin puli na ke Bible ke siti ke Hebrew kalanang ko basaw tangan puli gini ke siti ke jang ke Hebrew kalanang basaw bakhat saw ko ang namar kita bang idan orang ba Diengdoh bakraw balalet lyngba ke benang ujisu khunu Blei tongin ya bat skamela ke jingkla namang ngimdan orang ba Diengdoh ubamla banya sngola ke jingkla jangi harayo bala penshoy ke bro sriye mingin rai klempop namar kita ti tongin ya wala janda ke jingslor ke kat ke jingaye bangin yo pediang ke jing isnai bangin yo syam ke jingai ke banyarap yungi hagapor ke badan kam ngakwangan keren direct agane ke por uji suwan baniap alo ke Diengdoh bar ke jingiap jango ke khamba de hajar sha ye ke jing tap isen ay lord jang ke tu ke sunduk jutang namar uji su wan baniap dalade ulang ke jingka jong ke jing Sngi ke jong Blei ke bakraw babo Blei kwa ban ye kynduh bat ngi wan lyngbau Jesus Christ baru jisu larung kumurang ba Diengdoh ula lek lyngba ke beneng ke Bible ula rong lyngba ke jing tenjo bat ke jing penshoy ke bobon hanrai klempop nagata daw ulang ke jingka jong ke jing Sngi ke jing im jingi nagata daw hangne usaong ke ni Ktien namagata tungin ye wana jan shike kat jong ke jing ai bangin yo priang ia ke jing isnai bat bangin yo syam ke jing ai ke banyarap ingi ke por ke badan kam fi teng kiran ke bam sngot ke jing isnai ke jing ai teng kwang anang fidan ke bakhle lang ika ha ke jing shisha ke jing isnai ke jing ai kalong kum ke pisa ke badan ar liang ke pisa ke nomla ban penan kam lar ke dan tang Shillong kadan bro aliang kidur ma the two side of the coin ngakwa agani ke par ke jing isnai bat ke jing ai da fin Plied untuk shane kadan ke jing ai shane kadan ke jing isnai ke jing isnai ngakwa nganong fi kadai sngap habo Blei uya dying in ke besneo ki bangala day hawk ki bangila day hawk ya gaban shaiki kita ka ke jing isnai
Uya daingi na ke eke ege basneo. Ya ki bangi la day hok bangin sha ege taga basneo. Kataga dege jing snai. Harega jing aye. Kadai ke taga eke kababha. Kabo blei la ayengi. Bahabangingim day hok banyo eka. Kataga dege jing aye. Kajing aye kadai bangim day hok banyo eke. Harega blei shem sngo bahayengi namaru Jesus Christ. Kajing isnai kadai ngila day banahaba kajing bitar. Hare kajing isnai ka yang bat kale risa halor jong kajing bishar ka Bible ka ongkum ta. Aday na katakatao nga yang nang ni nga kuang anong ifi hagani ka par. Ay bapinom kindria na kajing isnai ka jong play. Wat weng no namaru play wong anwan nga ni siyam. Bat nga dakwa agani ka par bapin siyam nga ni ka ktien. Hagajing im ka jong fi. Madan teng-teng ki brio ki bangayo ila hikai pelat sibun. Ngi persang maniyang nga kata dan ki hikai deban ai bat nang ta de fi ai fin light na jing tim bat nang ta nga kwang anong ifi gani ka par. Wat ri haki eke. Nga kwa menta ka sngi ba pin shai. Wat lang amla ban pendap lut ini ka jing kran na rukam ka baday. Henry nga nget kat tu kat ni ka lang ka jing mentoy fi. Wat pliet no. Ya ka jing isnai ka jong blei na ka jingam. Lani ka bigin tin. Wat weng no. Ya ka jing ka jong ka jing isnai. Namala na fi yang, fi weng. Hagatu ka minute fi niyap. Ka jing idan ng kong kamday na ki bod jingdom no blei. Namaw niyo blei de wukraw. Hado matay ka sngi ka klempat Jaka ba sniyo. Haga jing im jong fi. Ka dawa de ba kadang don ka jing isnai ka jong blei. Ngimbyang ni legi ike bangi pinsngo si hanrei habang ipal siya blengi pan map ka jing snai ka jong blai kadang dan hadu matag sngi ngasngo tanat baka Bible ka ong ka tu ka Jingduwai sngo snai nong balai khar bar pu arar pulai ka bangala puli ka bu Jeremiah urwai wang namar day namar ki jing snai ka jong blai bom shum na bam do no ingi namar ki jing snai jong ukim do no ngasngo tanat Ktien ki klem do ka yaine siya bam jukut ka ba crow kajing yaine kajao fitip nem haga Bible kong kajing isnai but kajing bahag jo blei kayaine shigiba bam jukut but what num artate ne kajing isnai kajao blei kajing isnai kajao blei kadang dan but menta ka sngi nga kwa ngan pinkut iga ne kajing kran daka banga ong ifikum ne snap ba lada fikwa bapini shamba do blei but lada blei deben wanya kran but pi nga kwa fin rung siya ganige jingka jangga jing isnay mday siya gutu ka ban miyang dagi kirop kamday siya gutu ka bala suit dagi ksiyar kamday siya gutu ka tabernacle harikin mao ngidon ni ka bakambha kataka ni ka snam ko jang Jesus Christ kabalong ka jingka jangga jing isnay ka jing im jingi bahabaw blay pet shingi uyo i ka jingka magkataka ni ka snam ko jang kun ba marway jang blay but habang iyang akhmat jang blay ban rung daga taga snam daga jing shilor nginyo pdiang i ka jing isnay but nginyo syam ka jing ayay kabanya rap yung i hagapor ka badon kam nakita ka tao man taga sngi ngakwa agani ka klip mat bangan keren agani wat pliet no yop yap but man taga sngi nga nget ka lang ka jingkyrkhu yapi bapinom kenria na ka jing isnay ka jong blay nayang agay gay ay ka jing isnay jong blay kan lang haga yeng jong fi haga jing im ka jong fi shimet tengin ni duwai but nga agani ka par kutry nga yang ang niya playing nga dan jing shit ham nga nga bang kren na mga dan nga jing sngaw to ken try nga ega ba me ong nga Ktien nga jame ba playing nga lap bagi briw nga jame baro gila day pan pay siya ka basniyo haray naman nga jing isnay nga jame ki pay siya ba day kilat ko pa nga jing yap nga jing ma nga jing trim to nga jing im day naman nga dang dan nga jing isan ay nga jame but mentay ka sngi ko pa nga yang nga gani ka Jaka. A play na ka mentay gini ka briyo ka ba shashkor. Bakinwan siya ka jingka isnay ka balang o Jesus Christ. Siya ka snam ka dang o Jesus. But nginyo iko pa ka nan ka ika ba kraw. Kabamen ka ika jing im junkie sa sisiin pat. Kaban pala iki baginiyang. Baginiyahat ko try hagata ka jing isnay ka jame. But bakin siyam ka jing ayay. Kaban yarap yaki agapor ka badon kam. Try nga nget a blay kin kya, kin light lot, kin yo iga jingkyrkhu, kin dangla ban shakri me. Namar ka jing isnay jame, kam do no, kayay ne shaki babam chukot.
Ngai lut shame ga buram ga jingo ber ga jingiaroh. Ha ga keteng ga dong jisungi duai. Amen, but amen, but amen. To blei un kyrkhu fi, ko blei shibon.